Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. मुशवा बा कने के सरकार जुनी बा कने के संचार के खदार जुनी कबमता कलong kabale dan bor kabakpan mentoy bat kaba nyon ki cebendri hibrok kawai bat khamta mi khna samla te kejingwan jonga bade kum khna samla hangni bat ki nokami ban saman ru kade ba ngimla ban pudiang ya kane ka jing persang jong kane सरकार bakan nyon ben ki khna samla jungi jong kabri nyotrap hibrok kawai hadu ba ki bri bana baru kila slur kila yo mensim bat kim salia syura ba kinya keren kinya that ya kajet bendu jungi hakilat patai kebor ke social media ngidang sui men hakani ro kanu ki keren ki brief ki nabar kani kajet bendu jungi te kani boro kade lingba ka jing aibor jong kani sarkar hi kading ka jing ditat jong kani sarkar hi kani kajet bendu jungi ya kani gari jungi bad kitu katukan bad katukan ngur ki rikhwan mentoi simet ki perkhat tang yadi ki bamdan syu ki sinai ya ki pra do prasna ma jong ru ba ka plan jugi ka debi bansunyan bagi kena samla bar ka ban kumno ban su yo jung toy wetang il jong simet bat namar ngapat ida hadu mentaru la ka dek sarkar ne de tu ibru simet ne munu rihi ba balai ka ja ka ne snong jungi ka ne ka jala jungi ka ba rublai hadu ne kan ja ka jumi jing klumar kana mi sini kana mi jing klumar ba per kami ka jing show ka jing dat kami ka jing ya isu ba per ke dan munu ru ban wat ba ke ka daw ne banle research ne ba ke kata kadau ba balik ne jela ji dalam ne te apa nga khamut banong ba min kajing show brio ka dei ba ne kalitiya jini kena samla ka dei kata ka bangin let bangin show brio bangin ya pertai ke isu jini ma khamut banong kata hendrai ladang ni nujor ka dei ya ka nujor ka jing julor jeng kini kajing show menhakani by show kini brio po jini ari juga FPJP ladang ni nujor ka ni kajing show jini brio bat ba nujori ka jing julor pade ba ka kani ka sarkar ba kani ki khwan to simet ki le jila jungi ka bla khara hudu takta ka bangin la sabun compare pi lada feedback i ha kiriam ka rukom ipu iping tama ngan ong ipi ka jing sisa pade hapo dunu jungi kadan ka thama ba kadan ka jing le ba kumno bangan yo ekam ka jam kumno bangan kamai kumno bangan yo kan besar ka yang kesam ki khun ikti ki parai ki persa tamba hakakutla pade bamdan ka bambiang ka kam ka jam pade bali kambiang ka kam ka jam de nak daw jung sarkar bali kan daw sarkar ba ya ka bala ban le ru kam tre ban le hi kei ka baja ha sti jungi hi ka jela hi bro ko bai ngide ben kno bi sarkar la ka de ka ba ha ka miat ne la ka de ha jing suk ne la ka de jing klumar ne ngide ben kno bi sarkar bi hi te ka ni ka jing klumar jungi ka ba de mentaru de ben kno sarkar hi ba kambiang ka kam ka jam kami kejing ong kata kejing pang te kumang ong teng baka crisis menta hako kajala jungi hi kejing pang ka bahe tam hakajala jungi kare bambiang ka kam kajam ka livelihood mang inong ngam kren tang ka employment ngren ka livelihood jung brio kata ka kejing pang jungi te bakam kani ke sarkar ni kam tre banle ya ka ba kam tre banle ya ka bala banle ru kam tre banle te kini ki brio jungi kile kumno kami kejing pang depression kami kejing pang anxiety kami kata ka kajing long saiku hadu kami suicide ru pide ngala le research ngala wadu ngap ngai ba menta kajing suicide ki sapo mi khane ru ka bam kai sura kana mi kising kadang jor da fi pede ki ich ba ki suicide kanu ki ba pole muslim sudah pi kede ki ba khana ki badang ni bala banong ki youth sudah ki suicide ru balai ba kambiang ka kam kajam kimla ban ra khau ta hayeng tang sikilur ban bam khun ikti ne ka kami pa juki pi te ka hadu ba kajing sho mendei batang habar te hayeng kami kajing sho hayeng pa ne ka kami ne ki sho ki khun ladan kata ka kisru ka ba ka kami ka sho ki khun bu suppose nam o ba khatwe khat saus nam ka sho na ka ba punja sport ka ba pa hali ti chur phi ka tu ka dik ka tu ka frustration ka tu ka de ka anxiety ka de ba kajing kuslai kajing kerdu ba mela punja sport ka phi ngam ngila du ba mata kasni hadu ba poi bar yap poi penyap iklung pi kani kade kajing thambor ngi pi kajing thambor kajing julor ba fi compare kini kena sana jungi ba kile ta ka tu basni ba ke sho but compare kani kajing julor ba kani sarkar kale ki je gundi jungi kini kena sana jungi ndai tang sarkar ba kini ki barjala ki consultants ki dan ke po secretary di spangut ki consult yu gitu ki minister jungi ki ai kan ko solution ya problem ka kidan ka jela jungi kamtan ka no ka problem ka kamtan ka no solution hakan ya
wong balada dan kendo kada kadu kadam kendo ka jing kwa jung pila dan kendo ka kwa jung pili jung pi wana ka sekretariat ka pili ka khadap sekretariat bo pen kendo ikini ki bar ko ikini ki he ko sekretariat ngi to pi de ki bna ring yo kendo ngilok nung tu ki ksau ki ba tu ki do shi ngi yura ki insol ngi hedo kata da kendo ru bede ki ka skut tang hapong hoj mo hoj to kata ka bahangin sele mo pi kata ka de ka rokom yal ti jung ki kinum dam kena sama jungi teh ka jingdam kena sama jungi kena sama jungi kili abno kiyat ki pemi kirali ki dawai ko hok jong jong ki dawai ko hok jong jong sangkai bengin la benem das tam bengin kelali no bengin ram sloi bengin siap no prabriu bengin beli ngi siap prabriu beli du kha hing bengin yo kha bengin bang pi kane ka style jong kane ka men jungi bonta ben pendujan yo hi bro te kajing kerpat janga pade kaparit kajing kerpat ya boro ki para do parasnam ki kor ki kha ki seng phalang baper boro ngamla sibon jer kertengi ki seng phalang boro kemudian nadu ki SUF ki GGP HYC ki ki HNYF ki hidu ba kelade ke poringi ba ini terlilang kelade ke poringi ba berkelung kena berkan bertemen bersamla boro begini yang lang bala dan besisha la de pidan besisha kata ke musim bapi sawi je kejap bendriu nam ta ki khun ki nam ta future jang ki khun ki kelade ke poringi ba kelade bani yang lang bangim desu ban ai bor ini sarkar bahkan le kadom ni kena sama jangi batang sukhi rum su kem hajil klik thwet ikini ki kena sama jangi simit kum bagi de ki marat klau ni kum bagi de ki no ki barat bayu re Durfi menhaga di bayi ci isu yang kita contractual teacher ru dan ki nong hikai ru bagi ayap beli ki yap nak depression dan ki kun ki hing mla ban ai bab kabam badi mla pemilihan bisa hadu boy opang hadu yap ki kena ki suicide mundu ban bakli iki kan bakli sarkar un bakli urumbui men khanga kami ir bakin kem urumbui na yu postun na yu kontrak bayap ki nong hikai beran bayap ki nong hikai naknya ha yenu kin bakli beri gitu bayi shop pada menhaga ni baklumar pada negara sarkar hi simit ikan ni na po yin kum ki maklam dan kata ka message nga sa kapag hi bro ko way mat kisang halang bala da pidan kata ka ji jagdi si sharu nimdei su ban ila da kin sarkar na ni khmat bakan le ka baman kun sama jungi lada tanggawi bala da kibriu ki bampodiang hi ka ne bakin ong bakin yang lang bakin telilang kamot ki dei kumba ong ru crowd jungi ma hsila ba pidei ki nong sun jo bajak bendriu bat kamdan jimut re bangin libu sentiu yuk pirot sing ne yuk yang nembak ne sisen sinem bo hikai ini kumno bangin nyadai ka jiben jong jong kamdan jimut ndia ru teka kerpat jonga ka ber snorit ba ini telilang bangin la ban le persa ka ne ka sarkar ka ba khwan mentoy ka ba le dan bor ka ba kwa tang kumno ban nyan ki kena sama jong